Kublai pi bro ki paj ba ki ba pej session na kene ka video jinga ka ba matak sing te kumbo piti mola kumba sao pe sing nga klem yo man permi ya ka video ha kene ka YouTube channel jonga ka ba kerteng na dong shadong penga perma pi ha ki bele ba ka shim jing shim shuti ka jonga mo ha kene ki sao pe sing lang banong ya ka jing klam permi video ka jonga re wat la da kata makana ro ha kene ka video ka ban a jing rap ha na ka ba so page pang kene ka topic jong kene ka video ka ba mata ka sing te sampai jadi buku jong kene ka video kana mo pinyo jingra baceng matai lemba da kene ke YouTube channel pa jonga tela da pedang spoi tama ya kene ke YouTube channel pa jonga ka parti so masalah saya basa subscribe ya kene ka channel ka jonga tengnya sedang no ya kene ka video tumba pitip baka main problem hi ka jong YouTuber la na bad mo kata kadai ka copyright kata ka copyright mo kalah long no kumba long ka knyang jingpang ta ha kamet ka phat ka jong phi la da phi koi phi kia pi bit pi biang mo kadang biang kamet ka phat ka jong pi Henry lada pi yo ya ka jingpang pat la long ka met jong pi kal has telot nang ta pin ta haban le shim ta wai pin sa haban awan le phat le sumar ha ki hostel bat kom ta te din ta ka daw ka copyright ka long ha ka ta ka dur jong knyang jingpang hapo kamet ka phat jong pi tak hapo ka YouTube channel ka jong pi ro da pi yo ya ka ne ka copyright la long kumba ka YouTube channel ka jong pi kala yo ya kini ki knyang jingpang te din ta ka daw ba kata ka copyright mo ka ban kong he ka ba ju dan ka ba khambun ka ba ngilap ngisham ha ki YouTube channel ka jong pi om dei tang ki YouTube channel ki ba dang la ne ki ba dang read ki subscriber ba ki don ya kene ka copyright and what ki we ki YouTube channel ki ba la he lang ta ki news channel ro hapo me khalia ka jongi ki bunba ki badan ya kene ka copyright claim la ne ka copyright strike da hak bide ba kata ka copyright mo kata ka baning kong ka baki ong ka de ka copyright strike bat ka ba ar ka de ka copyright claim te ka i kata ka copyright strike ba ka i ka copyright claim man sho bataya pi malu mala hangne andre ha kene ka video ngan sa hi kai pi kumno bo pin pan like ya kata ka copyright claim ha ki YouTube channel ke jong pi te ka ban kong kata ka copyright strike ngai kato ka ne na pedang jong pi ki don ke bala yo jing tip hak bide ba ka copyright strike te ka copyright strike da pi yo lively ki copyright strike ha ki YouTube channel ka jong pi kamot kata ka YouTube channel ka jong pi ka phila hab na ban lek tap ban lek book shalom jitap ya ka YouTube channel ka jong pi te da pi yo ka ban kong ka ba ar om lele kata ka strike henre la da pi yo lively ki copyright strike ya ka YouTube channel ka jong pi kata ka mot ka YouTube hi kan satilet no ya ka to ka YouTube channel ka jong pi henre da pi yo pat ya ka ne ka copyright claim kata ka mot ka long kala long ko ba ong ye pi mane bala kamet ka phat jong pi la ta ka YouTube channel ka jong pi ka yo ya ka ne ka khyang jingpang ta hak bidi ba kumno pat ba pin ai da wai la ne ba pin sumar ban panla ya kita ki khyang jingpang te sa batai pi hak bidi pat ka ne ka video te ka ba phidi ban tip kalong ba da phidon ya ka ne ka copyright claim la ne ka copyright strike da pi yo ya kata ka claim romo subo menta da phidon ya ka wi ka claim ta ne artali ki claim la ne lightly bat kum ta tar da phidon ka strike ro da phidon ya kini ki copyright kini ki arbanta jong ka copyright mo ka jenjar bahana ka bada jong pi ha ka por ba pi apply ya ka monetization da phidon ya kini ki copyright claim ka YouTube kam nom priang lada ka YouTube channel ka jong pi ka don ya kini ki copyright claim le ne bat ki copyright strike te din ta ga daw ba kumno ba pin shwa ba pin apply ya ka monetization ya ka YouTube channel ka jong pi phila de ban pan like no ya barok ki claim ya barok ki strike hapo ka YouTube channel ka jong pi tela da pi don ya kini ki copyright claim kata kamon ka chanjar bahana ka bata ka YouTube channel ka jong pi ba ka YouTube kan priang ya kan ban on ya kani ka monetization ba pin yo sedang kamai pisano lembara ke YouTube kani ka copyright claim la de ya po ke YouTube channel ka jong pi shim ya ka video la ne pi shim ya ka music da pi shim ya ka music la ne da pi shim na ka video mu uto utrai jong ka to ka music la ne utrai jong ka to ka video u claim kata ka mut u shim no ya ka to ka bah ka banta jong u ya ka ba pin shim ya ka jong uto utrai jong ka to ka video la ne utrai jong ka to ka music te utrai jong ka to ka video ka original music la ne ka original video ka jong u nom ailat ya pi ba pin kamai lamba da ka to ka jing pendan kam jong pi ya ka to ka music la ne ya ka to ka video ka jong u te de ka daw la da ka video ka jong pi ka dan ya ka ne ka copyright claim
pemyo ban kamai wat tang shit tang karo hakbede lada pidon ya ka you copyright claim hapo kata ka video ka jongpi te ki bun bhana preng jongpi ki badon ya ka ne ka copyright claim ki ba omnang lane ki bala nang ro kata kam nong pher henre ka ne ka video ka de karpang na ka banta ki to ki ba omna te sampai jadi buku jong ka ne ka video kana bu pinyo jeng mentoy lamba da ka ne ka video ka jonga na pimdon ya ka komputer henre da ka mobile phone ka jongpi hero pila ban le lane ban remove ya kine ke banta jong ba ngan pani hapo ka computer screen te pen sale lambada ka mobile ka jong pi lane pin hapan on ya ka desktop mode jong ka youtube ka jong pi hapo chrome mo te lada pi ele ya ka pila ban le thik kum bale mga hakane ka screen tangin sedang no ya ka screen jong ka ne ka computer bangin remove no ya kita ki copyright claim pila point haka YouTube channel setting ka jong phi mo ka dashboard ka jong phi te sa click hakane ka ba ki tho content nang ne ka ba phi yang to harut enda pila dap click hang to content pat phi I hang ne ba tho filter rang ne te enda pila I filter rang ne te sa click ka te ba ki tho copyright te baro ki video ki jong phi ki la pen I kino kino ki video ki badania ki copyright te enda pila dap click ya ka copyright mo te baro ki video ki jong phi ki badania ki ne ki copyright strike la ne ki copyright claim mo te kapan ilot baro hangne te hakane ka YouTube channel ka jonga mo te kadai ka wepat ka main YouTube channel ka jonga ka banga sait mi ya kum kibi ki jai video te kanepat ka don ya ke copyright ta hakane ka nadong shadong ka jong ka YouTube channel ka jonga mo te kimdot re ke copyright na mga claim use ra ya ke music na use tang ya ka ne ka camera ka dur ka dar jonga nang tabat kumta ta hakibde ba kata mo te pi bun ba kini ki copyright claim ki jonga kini ki video ki chunga ki ba menshwa te ni ki bun ba dan adu kumba sau pu wai tli ki copyright ta ku de ba kamne mo ta ngam pen I pi tang ka wi ka chung remove ya kane ka copyright claim te samput thik ya kumba ka le angne anda pila dap ready kita barok mo te pi klik hang ne copyright yang to te anda pila dap klik copyright to sa klik hang ne see detail anda pila dap klik hang ne see detail pat pi yang to ba wake up easy te kane kata ka jingrai ka ba claim ya kane ka video ka chunga ba ngamyo ban kamai lamba da kane ka video te tin ta katau pi ang ne ka monetization ki thong ne the video cannot be monetized kata ko zero balance pimyo ban kamai lamba da kane ka video da pi yo shibun makna ki view ru mo pimyo ta ki bat kata pat pi ang ne si detail ng ta take action ro kalong kumjui tengin saya page hakano ka benta jong ka video ka don ya kane ka copyright claim te ndabil dap klik ang to si detail pat pi ang ne artli ki benta ki badan ya kane ka jing pendan kam junga ya kane ka music hak kane ka video mo te kadan ar benta kadan ka benta ka ba ne hasdang bat ka ba benta ka ban ne ha bakut jong ka video dengan sapani pi hakano ka benta kane ka music ka claim ya kane ka copyright claim mo te pi ang ne na pi play ya kane ka video mo kadan ka music hang ne te tanggung tang apply nama ba yola sa hakane ka video ka jonga ro ka yo copyright claim mo dengan suple tang kanya bat pi hang ne ka habenta jong bukut ro kalong kum jui ka music ka badanya ka copyright pi yang to te katon ar benta kane ka copyright claim hakane ka video ka jonga te din ta katau ba ngapani pi tang ka we ka benta ban off lane ban penlaj no ya kane ka claim te din ta kadau dapi don shibun lai lane sau benta jong ka copyright claim hakane ka video ka jong pimo te ka process ka jing click kalong kum ju hi te sale kumta kumba ngale hang ne te dap li hang to pat ka impact of video cannot be monetized kalong to what can you do ka ka benta ka ba pi day ban le kalong ba take action te pi haban click take action hang to te dap la dap click take action kabentak ban kong kumanga ong ipi mene pi haban ban remove ban erase ya kato ka jingruai dan din katapat replace lamut ban change da kawi pat ka music te ban pila ro ban trim out ya kato ka benta jong ka badon jong kato ka copyright claim te ka lightly benta ka song happy kano ka jingjit jong pi ban ai ya kane ka lightly ke option mo pila ban erase la ne ban pendu ya kato ka music nanta ban change ya kato ka music da ka wipat ka jingruai la ne ka jingtam henry nang tapat ban trim la ne ban cut ya kato ka benta ka badan ya ka copyright claim
Tahakan ka video ka jongangan pani bitang ya ka we ka ere song hang ne mo te enda pila dap click ya ka ere song hang to te pila haban click continue enda pila dap click continue pat mo pi kadan atali ka option ere song kata kamot ban pendu tang ya ka jingwai na tapat ka benta ka baar mute all sound in the claim segment kata kamot ban pendu ya barok ka sound tapi pendu ya ka barok ka sound kata kamot kato ka jing kateka jingki jong kateka skutiro kam namdan nang tabat kiwi ki sound rumo ki namdan nang taga jingrai kam nam play show kapim nam yo snow show hag bde ba kata te ka badingkong ka ba kanero ka shong ha ka jingkwa ka jong pi kwa ban eres tangya ka jingrai la ne pi kwa ban eres ya baro ki sound ki bedan ha ka to ka benta te nga shu ayang ne eres song hang to la dabjit ya kata karai ka jong pi mo te pi haba I erase la ne mute all sound te nga hang ne nga select erase song te enda pila dap click hang to te pi hapan click pat sa te enda pila dap click sa hang ne pat pi hapan tik la ne ban priang la ne ban ka jung munjur jong pi bat ka YouTube ha kan ne te pi hapan tik ya ka ne ka box ka badan hang ne te enda pila dap click hang to pat sa click confirm changes pila dep klik confirm ang to tapi la ro ban close ang ne te kan pen i pi ya ka artli ka benta jong kane ka benta ka jong ki ka tho menne ka tho copyright te man tapat kala tho ang ne checking one form dahak bide ba kado kadon ar benta ka ayo ka copyright hang to mo te enda kala dap check pat ya kane ka copyright tapi haban le kum jui ya kane ka video ba kum no ban le ya kato ban remove ya kato ka jingrai la ne ya kato ka video te nga try kane ka jing check jong ka ya kane ka copyright claim ban check jong ka mo te kan chimpor la kumba ar kanta la ne like kanta e kata ka shong ha ka jing speed jong ka YouTube ha ka check ha ka no ka por mo te malu mala ha po ar saw kanta e ta ka la da be te la de ba kam nom da ko ar saw kanta ka donru ka bedap tang ha ki ar la ne like kanta e kata ka la da Ang kumto hi kabenta ba kumno ba pin remove ya kene ka copyright claim ha kibide ba ki video jong ke YouTube channel ka jong ki tala la pidan shibun ya kum kene ki kum ka YouTube channel ka jong ka badan ya kene ki copyright claim tapi haban le kum jui kum banga pani ya pi ba kumno ban remove ya kene ka copyright claim tala da kene ka video ka jong kan ajing ra pajing mata na ka benta jong pi ki ba pet ya ka to ka ya kene ka video ka jong tengah kerpadi pi semua salah sa share sa subscribe ya kene ka YouTube channel ka jong tala da kene ka video jong kan asing rabi pi semua saya bu status haki WhatsApp status ka jong pi ya kene ka video ka jong kanang baki wiki YouTuber ki ba umpat tip bro kini jeng tip lamba da kene ka video ka jong tetang komne kala po sya ka bukod jong kene ka video ka jong ka ba manta ka sing tengan sekedu haki wi pat ki video ki badangwan haki wi pat ki sing kublai shibun